Ka JN Suzuki ka way na kislam de Thuk han nong ba Shillong haka arpo hundre tarik unaitung arhaja arpusan kala Pynlong ka V Storm Ride Out ka balas dang na JN Suzuki mau blay bat ka bala penkot han Nongknum River Island. Yakani ka Ride Out la play pat ba do Managing Director jong ka showroom haka bala wan ban Ïashim Bynta ra kumal laipo ngot ki Nongniah Thuk na keleng kenong ba Shillong bat na Guwahati ba kenthop ru ya ki nong tray jong ka showroom. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya